Nagabenta ki khubor baman kasngi page but subscribe ya u an MAWU ne kasngi ki mi emrem Khlem sohkhaw ke jingialang bla khot da ka DHS but NHM Office Directorate light mkra men ha ka arpnyo trik ukala Lincoln ka MAWA ke jingialam jung President ko Mary June Mersing kala shong ithir jungmut baki he ka kot kya officer ka National Health Mission NHM but ka Directorate of Health Services MI ha ka Office DHS halat mkra ban yekren halor ki pisa jingerap incentives ki badang sa. Ray kate ka jingye kendu kam shimlaun ra kanu ka jingye penbed ka washay bat sa dum. Badang shen ki ASHA workers ki la sange tray kam hakaleng ka jela kendang penne ya ka jing pensange jing shakri wat lagi he officer NHM ki la ay jingye thu baya ki pisa jingerap jong palan nyaw hajar ngut ki ASHA workers on sa pelat shua ka arp South Rik ukala Lincoln. Hadin ke jingialang kabla long hak arf nyaw tering kala syukulan haju ka President ka MAWU kong Marjun Mersing bar ki khot basyong jingialang kila bitari ketenat ka kot ka kya kimla shimrai. Ka jingger pang kalawan na Joint Mission Director ban pensange ye ka jingyaki bagathut ye ka kot ka kya ki pat ba kham tam hadong kendong. Kaseng kala aptar hadu ka arf nyaw tering kala lingkot ban ped laya ki pisa jingirap on pelat ne em rei hadu kata kapor ompoi. Om tip katanat bad umentri katanat ka koi kakya ki perkhat kumno ya ki ASHA. Iba om juyo jingya syong tan wada ki sengi lek niam si sat jan ne ki sengi syuti pat ba. Haba persyang bantuat jengmut na ke Presiden ke Kong Mary June Mersing la syupen sengaw ke jingya langkam long kumbatmu